Kakunhun jong ka Joint Action Committee JAC jong ki khun ki hajar ki bahap hapo kahima so yong na Ribhoi district da ka jings ngo khia ka manse mata ka sngi ka khat santrik ulaber ar hajar ar phulai kralit ban kundu eu deputy commissioner ka Ribhoi u arpet upadhaya halor ka nongrem jong ka jingwan kentur put ki bor ka sarkar Assam shakishnong khasi da ka ba wan shnai ka surok kali bat na kalyang jong ki kila kerpat UDC ba unpen sange ya kate ka jingwan kentur put ka Assam bat buru dagi bor pahara ban ajing ada ya ki pat khasi ki bala shongs er na ka por shakapor habakran chiklat pathai khubor uba purning star shabong uba bat kumu president JAC ki khun ki hajar ka hima soyong ulong ba ka jingwan kentur put ka Assam da ka basna surok na du ki snam balala bat mata kate ka jingshna surok kala poi hadu kanongwa mau tamur ki bahap ha ka hima soyong bat ulai thuru ba UDC ula kular ba un pha toket bat jurep ki kite ki jaka bat banyak ran penbet bat ki bor Assam hajar ki masoyong hakabang iwan ban kendu yau deputy commissioner jong kan ka Ribhoi district bat ka jingwan kendu jongi kelor lah dei hlor nong rimba ron ka jing kentur put nak liang ka asor ka Assam ka jing yai kentur put asor ka Assam support bat kumba kalong mentahi ka asor ka Assam ka yai biteng ban cena yak surok ang tai po mau temur te kumba kalong mentahi ka surok ka ajan poi bi hapo cunong mau temur kata kadau ka dei ka wara ka jing ka bakrau khamtam kinong cunong tai ka himanong wa mau temur hi brok wei tenang liang jongi menta ka singi wan berkendu deputy commissioner ban ngilabu da ka jing tho ba bon pensenge swa ya katai ban pensenge berdor ya katai ka jing trei surok na ka sarkar Assam pada kaju ka por ngi kerpat yau deputy commissioner bon pha ki bor pulit ban ai ka jing yada siktai ki thanong wa mutembur balai ban ai ka jing yada kalong ba haba kitai ki parari ki jongi ki basong basa po mau temur haba kilet ban trei sikto ki lum celendet jong ka mau temur ki don ka jing ting ka jing sir namar ba ka jingwan de bor thombor jong ka sarkar Assam nak ta kadau ka jingwan jongi hang menta hang ne taksi ka long ba idawa bade ben persenge ya katai ka jing pentrei kita surok ba ka ju ka por ban pha ki bor jing yada ban ai jing percengan de ban ai ka syok suk syong san hang tai po snong mo temur kade ka surok ka sedang hinadu sudam ar hajar ar puai ngilang dangsian hingil siwan ban pet yak ta jaka chatai te gidan ru ki perlong to khubor ki beng lelang to sgi te henrei ha to sgi ngilawan ban inspect na lenjongi nilai panparu ko jing persa henrei hadu mentarung iba na kaliang sarkar Assam kadang beteng bet hadu mentali lei kala poi sundan ajan poi sundan hapo nong ba mo temu hang tai kat kum ka jingyo jing tip jongi namar ba kito ki pulit Assam dangsian hi uto war ba kita hang to hajrong jong no snong no mo temur kito ki pulit Assam ki berngam ban pendu itu ban tuar ban prano itu tawar te haba ki trei situ sa jaka balong cloud jaka rep jaka riang don ki jingting ma belai ki Assam ngi ina por kumbalong si ki we tan bordar ki pendik gini ki biru jongi na ta kadau kum pagi i po mo kro apo mukro kadon ki jingja kum to na ta kadau ki pa ba sa mo temuru ki teng yo le sei kita pulit Assam kisa penmsa hono po le kisa penida ka bor hono po habidai bagi badisi ne resin banakong ma belai ka jing persa jongi kalong ba ngidawa na ki bor district council marbalai kadai ka benta ka jing kmi kendeu siap council dan dai ngi ba kanai ka kamsem la poi sa thong ila paru ka karwo sa ka jing ujor sa yang sarkar dai kanai ru kam i poi sa thong nakta kadaw kanai ka jing konwi jongi hapo ne DC hapo DC kalai ka sin ka banakong bagi kendu ndaksi jingja te ande la pha inquiry pat usa sim bat ki senjam kai ka ba unya mat ha bai dei ba kanai kam Basakway ru ang ba unsa yakan bat kibor badai page tai po Assam bakin yakan bakin selok lang ke ka senjam ke ba kila ban sim na kamenta ban yakan la dai ban penbet alor ne ka jing ka ba nak liang jungi ujor mat